ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Iran kalabo lai teli ki kendon lada ka US bat ka Israel ki kwa ban penkudno ya kathama bat kawe ni kita ki kendon kadai ba ka US bat ka Israel kan haban siu ya baro ki jingdo jingum bat ki jingjular ki bakini ki artli kiri kila penjot da ka bahyar thama ya ka Iran. U Presiden jong ka Iran u Masoud Pezeshkian u loong baki deiru ban pentikina ban nangne shakhaman kim deishu bandang melin ban herthma ya ka Iran. U Presiden ke Iran ula pentebru ba ulai akran bat ki nongyalam ka Russia kumjuru bat u nongyalam ka Pakistan ki bakentu ya ke Iran bakan penkudno ya kathama u laitu ba ula krensha yaki ba ke Iran ka kloy ban wan rabyang ya ka jingsuk henry ka US bat ki Israel kan haban siusha ya baro ki jingjular kila don buntli kiri ki balakentu ya ka Iran kumjuru ya ka US bat ka Israel baki deban penkudno ya ka jingya kanan kanang baka syongsuk syongsan kan wan pai biang ha ka partai baro kawai.